Ka WDP jong kashnong lat mukla West Gentia Hills kalapan syai petba ya ka jingdon kibriu kibapan sepriang ya ka dor jong uwei ubriu ubalacha keno ba utai ubriu udai nong men shokno bat ubarak bor ya ki kenthei hakaba ulariam kum ka kenthei hakaba menta kala sepriang pha hak po ki WhatsApp bat kiransan social media nakaliang u presiden ka WDP lat mukla u HD shila ulapentip ba nadu ubnai mi jong menta usnem Ladon ki kenthei kashnong ki basha bud ha utai ubriu ubariam kenthei bat ubadon ru ya usnyu kum ke kenthei hadu ba kala penting pensmit ya ki patba nakaliang ka WDP kalasdang banwat ya utai ubriu nadu ki to kipor bat hakabala yo iru ya utai ubriu langba CCTV halor katai ke jingle chong u kumta ha ka henriu terik menta ubnai layo ban kem ya utai ubriu bat lara u sha umulong bit house hakaba lawan ru kakmi bat ukpa jong u bat lalap ba udai u basa hajawai bat hakatai ke jing yekren la shimrai ban IT no u sha keyboard jong ka an tangba on bishar pat u da kashnong yakabalale ha ka shpeuterik menta ubnai hakaba la don ru kikmi kikpa jong utai ubriu hadin bala de ban yekren la shimrai ban pensitom u da kabakularu ba omle shu yakum kitai kejat kam bat da ka jing kerpat jong kikmi kikpa jong u da ka baong ba ukhun jongki da khlan bha tangba hadin katai ka bishar jong kashnong kibreu kilas dang ban pen sepriang yakador bat kawei ke video balayo ring langba ka CCTV ha ka santrik menta ubnai ha ka balaong ba utai ubreu ubariam kum ka kanthei udai unong men shokno bat ubara bor yaki kanthei nakaliang ka WDP snong kalaong ba kibreu kila pendon kam bakla ya kadur bat ka video ban keno ya utai ubreu halor ka kam ka ba uklem le kumta la kentu ya ki patba ban long ki ba hustiar bat omdairu ban pen sepriang ya kidor bat ki video kabala ban wanra ya ka jingma ya utai ubreu kumju ya ka ying kasem jong u da ka ba usha keno thok kumne la kerpat ru ya baro ki ba pen sepriang ya ka dei kidor bat ki video ba kim penduk pendam no ya itai kidor bat ki video jong utai ubreu bat ladadang don ki ba pen sepriang nang ne shakmat on sa IT yaki syaki an ban bishar yaki